Unayam kasang nyau tribute council HYC wa enlang sawian badai education secretary ura ujo ijahar how SP ka iskasi silong persya ya ka Facebook account ka begeteng Moskan Udin. Unai Moskan Udin udai basa ha hojai distrik Kasam. Bat uai pat begeteng kumu mumu na korkat berapani Asam. Hakajing ujo laong bagini hakajing keren yuki lembaga Facebook account live broadcast. Kira penenkam ni ketin giba penjak buram bat kain dia thala bat kain po haduk kata-kata ya kejait benreu kasi jaintia. Kamtam ya gilong kemi bat kian thai jong kejait benreu. Ba enan waong ba hak bediu ni udkar ula keno bat wasin mai wa ki kentai kasi gidai kitai noti bat kitai auria bat ki khon jong ki ru ki kha na ki bisyong lok kumar pathar. Na kaleng ba enan la kentu USP ban tokit bat ban kem yunir ubreu yakini gibreu bat ban pistom kat kum ka ai. Rasumit ru ya kidur bat ki screenshot kiba kini gibreu kira penjak buram ya kejait benreu khasi kum kesaki hakmar USP. Nakaliang jong ka yo trap youth council sangmi ta ka janmit gilawan ban bu ya ka FIR SP office ba yuri ro ban sangmit khmat jing SP moi beri discussion so vivexiem ka bedai bat ki artli ki video ki bala saprang stat hakis densan ko social media ki badai na ki wei ki argut ki content creator ki bedai nang khina po kajala Asam wei u kerteng Muskan Udin bat badai unong seksnong jong ka hojai distrik Asam bat wei pat u bakerteng u mumu u badai na golahat merapani Asam ka jungwan jungi kom ka HYC ban bu ka jing juar menta ka singi hakmat jung SP jong is kasel kalong halor kanong remba at kom ka video ka bala sakrang stat bat ka ba ipat ba hi nganget ilai bat ki sakhi dala ki jong ki khmat ba kini ki arut ki brio kila keren kita ki kentien ki bomla bat priang satya kom ka jat benriu i bakini ki arut ki brio kila kan tho haki babun ki rukam ya ki longkemi ki jongi ki kenthai samla ki jongi ba kita ki samla ki kita ki longkemi ba ki kenthai samla jongi ki de ki kenthai ki ba na ka jat benriu jongi ki de ki kenthai ki ba dan bentah kita ki kam khayimet ya ka ba ngi numla ban priang dan lelei ba ki brio na bar kinwan ba kerenjot ya ki longkemi ya ki samla kenthai ki jongi nalor kata kini ki brio kila kranro ba kentoru iki samla jo kejat brio ba kidai kita kino penkulmar smong aga ba kilong ba kejudan man kapuar manusnem kata ka jing sya penyam jong kita kino tribal hangi hapo kejela ya ka bana kalian jo kesang yimlawan pedang ya kata ka jing kentho ba ya ka jing keno jo kini ki barjela ba kum kejat brio kum ki samla jo kejat brio kidai ki samla ki bedang keti ba penyam ya kita ki minsim boloi ani ki bomdan ya kata ka minsim sngolem para brio na kalian kesang ila bu kini ki jung juar khmat di SP office susu ngan batairo ba kini ki brio kila kan thoru haki bubun ki rukam mentang gidi ki mentah dengan pensaro dan ka jing tho ka juki kil ong ba kum ki senrang khasima idei ki senrang ki balakha ni nai ki kimi ki jungi ba ngimdan ya kita ki pa ki bapura ki kini ki brio ki anu ki contract kita kil ong ba ki kimi ki jungi ma thai ni yangi ki khun kham tep kupa yong susu kini ki barja ki ong ro ba ki maki kila dap banyak tia bat bungut kilong kemi khasi hangni ko na kajat beu khasi jantia hakaba kila kani kala penbut nam keleng yaki para do persam ki jungi khamtame ki samlah bat kilong kemi khasi ki jungi uni weru content creator ubrei umumu na ka gola district hakwe ni ki video viral video ulakan tho ba kitu ki kentai ki bernah ke red light area hangti apa Guwahati kompang Saki kadang kawai ke red light area ka ladang ngambakla ka ka snang ka bakartang ka Ganesh Guri Saki yang tu ba ka Guwahati ka kawai ki red light area Ganesh Guri kadai ki kawai ki red light area hapo ka Jela Asam ni konten kita ulai churu ba ki ula keno iki samla khasi ki jungi iki kentai samla jungi ma baki dei maki ki bawan ban ne ek ta ka bisa sangti hapo red light area handai ka bala hari pinbut nam siu pat iki kita ki samla lani ki kentai ki bede ka jaj bendru asmis ten nagalian jo kaseng kum ki ki jing ki tho nginumla ban pediang dan lelei bat mila dawa naka SP office ban pelong ya ka jing toket ban kem mardo re kini ki bredeu nagalian kaseng liyo ban kren bu SP namar ban ka kapor kani kamdai kasin bakum ka jaj bendru ngibu iki jing ujar pasha iki barjela iki bekrenjot ya kari bat iki jaj bendru ku jumi
kala bun sien wala la rang ambak lagi dan ki phongot ki barjela ndai tang po jela asam ila dan ki barjela nang thina po bes bengwa ba kiwe ki jela ki bla kran dan ya ka jat beriu ko jungi ba kan thua lai ko jat beriu ko jungi ndai habangi iba ki dan ki samla ki ba mi ban fal ki FIR taga FIR ka sujano tengi nget skam bangila kran daga basai ba ka sokar kare ban kam mardor ban pit kena mardor ba ki beriu ki badan kti ban kan thua ban kenua ki rukam pher pasha ke jat beri ko jungi hakane kesin ka bamta ki de ban sakem wala da nakaliang joka police department kam sakem ni hin nakaliang keseng bin sa simpat ki sinjam ban pitikna bikini ki brio de ban sakem ismoro ban ka thoa dan ka jungi ki ma jong biwe para sang bhalang ma leling ba khasis student union ngi iro padang sen ka dan ka jingklumar ya ka ba ismo ban ka thoa ka sokar jela ma barang iba ka dan kanu ka de jingklumar hangi hapo ka jela ka jungi ka sokar Meghalaya kalhap ban her sa asam malik pan map pingi sakia kisnam kamde kasian tengah pemerintah baka sokar Meghalaya kahap pan nipan pan map saksi spo nong ba gwati ibon ki jingjala ringi pej hapo langpi ringi pej hapo mukro ringi pej hapo lapangap ibon ki para do ki para islam ki jungi kisah thambon na kapor rega pasungsi kalong ba umdai ka sokar asam kabuan ban pan map hangni hapo kanong ba slong ringi iba dai ki minister ka jungi ki bahap balik bikin seti pan map haka jaka ba maki pom ka sokar jela kemudian ka jingkit kre ki parado ki persnam ki nong susnon jika jela ki di magi bandawa ya ka sokar asam ku amat panap ya kata ka jingle thom ka jingle bor ba ka jing thombor joka na ka por di paipa nong susnon hapo ki bodar re de snusi bagi ba ka sokar Meghalaya makahi ka hapon lej ban pendam ban hap ban panma wat la ki briu jungi ki ya sha thambon na kapor re tang ka ding kesin ka bamta lesi ka dan ka jing mo ka bolong ba yimla ban pedang yim tep manu ba ki bodon khia ka kam thambor rai ka basusi kalong ba iro ba ka ndai tang ki pardo persam jungi ba sha thambor ma ngi ba ki local tax ki deki tourist taxi association ka dan ka viral video ka bala viral hade ba ki deki si ba ki nong ka mai taxi ki ji ha ba ki spot nong ba gawati ki sha thermau ki sha pen ki kali hendrai belai ka sokar asam kumam kaman ban panmap hani hendrai belai tang ka sokar Meghalaya ka bali panmap kani ka pani ba ka sokar Meghalaya hapo ka jinglam jo ka sokar MDA kadai ka sokar ka basa control hanu let's say kadai ka sokar basa control remote how chief minister jong ka sokar jela te kong ka sangi i penram jor dia kani ka attitude jong ka sokar ba ka pani ba ka sokar jela hi kamdan ni ka bor hala di hendrai ka bor terekam juga ka bor si sa jong ka la sa control da mandur ki be na bar ka jela